khubor ba man ka sngi, ba wanlam sha phi da u Nongïalam News. Khublei shibun ba pynïaid ïa kane ka jinglang, ïa kane ka janmiet, samla Bhapoklang. Sa shang ba dei President jong ka HYC Mawphlang, HYC Mawphlang Mawsyntram Zone. Bad nga ai khublei ruh ïa ki nongïalam shnong kiba don ryngkat hangne ha ka jinglang, ha kane ka janmiet, ha kaba ka seng ka la pynlong. Nga ai khublei ruh ïa ki nongïalam jong ka seng kmie kiba don ryngkat ha kane ka janmiet, samla Rangbah Donboklang Kharlyngdoh ba dei Vice President, da Bah August ba dei Vice, ba dei Office Secretary jong ka seng, bad kumjuh ruh ïa ki dkhot ki nongïalam jong ka Mawphlang bad Mawsyntram Zone kiba lah ban ïadon ryngkat hangne. Bad khamtam eh ïa phi ki paidbah kiba lah ban ïohsngew ïa kane ka jingïalang, kiba don ha ki dukan, kiba don ha ki kali, ba phin sngap lyngba kane ka tynghong ïa kaba kaei ka seng, ïa kaba kaei kaba ka HYC seng kmie ka don ha kane ka janmiet. Halor ki mat jingdawa ïa kaba ka seng ka la buh ha khmat jong ka sorkar. Hooid, ngi tip ba u drugs u la dei uta u khlam uba thymmai hadien ka khlam COVID-19. Ka la dei ka khlam kaba thymmai kaba la wan ban hiar thma pyrshah ki dkhot jong ka jaitbynriew. U drugs u la dei uta u jingthaw uba la wan ban hiar thma pyrshah ïa kiba bun ki mynsiem jong ki khynnah samla jong kane ka ri bad ka jaitbynriew Hynñiewtrep ka jong ngi. Hooid, ha kane ka jingïaid lynti jong ka seng ban ïakhun ïa u drugs, ngi la ïaid ha kiba bun ki bynta. Phi la ïohi bad phi la sakhi ha ki lad pathai khubor ba kumno ki dkhot jong ka HYC hangtei hapoh nongbah Shillong ngi la pynlong ïa kata ka operation ban kyndang naphang bad ban khynra naphang ïa kita ki nongkhaïi drugs. Bad phi la sakhi ba ka HYC seng kmie ka la ïoh kine ki case kiba hap ban shim ha kajuh ka court. Kumba ngi, kum uwei u pleader uba don ha ka kam aiñ, ngi lap haba ngi ïoh ïa ki case jong ki NDPS Act, hangne te ki case drugs. Ka court kaba hap ban shim ïa kine ki case ka dei tang ka District and Session Court kaba don ha ki district bapher bapher. Kane ka court nalor ba ka la hap ban shim ïa ki case bapher bapher, ki case tuh, ki case shim, ki case pynïap briew, ka hap ruh ban shim ïa ki case jong ka NDPS Act. Bad teng teng kane ka la pynkhia haduh katta katta, khamtam ïa u nongbishar bad kumjuh ruh ïa ki pleader sorkar kiba dei ban shim ïa ki mukotduma halor jong drugs. Bad dei halor ka nongrim ba na ka liang ka seng ruh ngi la dawa na ka sorkar Meghalaya ba kan thung noh bad lane ba kan wanrah ïa kita ki muktiar kiba tbit lane kita ki special public prosecutor hapoh kita ki special court ïa kaba ka sorkar ka ban thaw lyngba kane ka NDPS Act bad ban set jamin ïa ki khlem, bad ban set along ïa ki khlem jamin lane kita ka preventive detention, khnang ba ngin lah ban pynthikna ba ki nongkhaïi drugs kin ïoh ïa ka jingpynsaja kaba tyngeh bad ba ngin lah ruh ban pynthikna ba kata ka jingkhaïi drugs hapoh ka jylla kan her. Nangta shuh shuh ruh kumba ngi ïohi ba haduh mynta mynne hapoh ka nongbah Shillong ngim pat don ïa kata ka office kyrpang jong ka sorkar India lane kata ka Narcotic Control Bureau hapoh ka jylla Meghalaya ka jong ngi. Hooid, ka Narcotic Control Bureau ka dei kawei ka special agency jong ka sorkar India, lyngba ka Home Ministry, ka ban khmih bad ban peit halor ki cases lane halor ka jingkynrei bad ka jingkhaïi jong drugs. Dang shen ngi la ïohi ïa ka statement na u Myntri Khynnah jong ka Home Ministry uba la ong ba ka jylla Meghalaya, jylla Manipur, kaba mut ba ka jylla Meghalaya la pyndonkam ïa ka jylla Meghalaya kum kata ka lynti ïaid ban pynpoi u drugs sha kylleng ki nongbah jong ka jylla shatei la thaiñ lammihngi. Ba dei halor kane ka nongrim ba na ka liang jong ka HYC seng kmie ngi la dawa lyngba kane ka Deeds Mission hapoh kane ka Deeds Mission ba ka jylla Meghalaya ruh kan don noh ïa kata ka office jong ka Narcotic Control Bureau hapoh nongbah Shillong, khnang ba ngin lah ban bud dien, khnang ba ngin lah ban pyntreikam ïa kita ki jingïakhun ka jong ngi halor drugs. Bad kine ki mat ïa kaba ka seng ka la buh ha khmat jong ka sorkar bad ki don sa kiwei kiwei ki mat bad ha kaba ki nongïalam ba shadien kin sa pynshai kham bniah. Bad lyngba kine ki mat jingdawa ngi wan ha khmat jong phi ki paidbah. kane ka dong ka thaiñ Sohiong ba ngin pynbna ba ka HYC ha ka 7 tarik jong ka Mawngap Mawphlang, ba ka HYC ha ka 7 tarik mynta u bnai. Lane kata ka jingleit dur paidbah shatei shapoh Secretariat, ka blei ka office jong u paidbah, na ka bynta ban pynthikna ïa kine ki mat jingdawa ïa kaba ka seng ka la dep ban pynshai paidbah ha khmat jong phi. Bad ki kyntu ki pham ïa iwei pa iwei dkhot jong ka jaitbynriew kiba dei kiba don ïa ka jingsngewkhia na ka bynta ka pateng jong ki dkhot jong ka jaitbynriew ba phin ïa mih ryngkat lang ha katei ka sngi ban batai ïa ka jingkyrshan kaba pura ha kaba ngin ïaleh lang bad ka seng ban dur shatei shapoh Secretariat ban dawa ïa ka sorkar MDA 2 ba kan pyntreikam mardor noh ïa kine ki mat jingdawa kiba ka HYC ka la buh. Bad tang kine ki ktien khyndiat, khublei shibun. Ban ïoh ïa ki khubor ba man ka sngi, sngewbha ban subscribe ïa ka channel U Nongïalam News. Khublei shibun.